Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization. Henne kasngi kalapha daga jing ujor, saka Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District, kakong isa wanda lalu. Halor ka jingwan penlong jingalang gidekot ka Delhi Sikh Gurdwara Management Committee, kabala penlong hathemator, menha ka khatlai tare Urisau, kabala yalam da Presiden kani ka committee, Usardar Manjinder Singh Sarsa. Kaseng hitu kapan paru ka jing persyajur, halor kani ka jing penlong ya ka jingalang. Namar hakum kani kapur badang don ka jing perkhing, namar ka jing don ka klam COVID khat khandai. Kaseng ka kwa ruban tip hatu kilayo jing bed na hagani ka jing penlong ya ka jingalang. Bat kaseng ka kwa ruban yo ya ka jubam, bat ka jing pensyai na ka Deputy Commissioner, halor ka jing ujor jong kaseng. Kaseng Trap Integrated Territorial Organization ani kata ka hito. Ilawan ye kendo bat i EDC, badiru EDC in charge i kong hawa. Te hagane ka jingi kendo jingi kadai halor bangi komplain persya ya ka DSGMC kata ka Delhi Sikh Gurdwara Management Committee halor ka jingwan jongka shanisha jela jungi hagane ka por ka badang donu ni klam covid ka kandai ta hagane ka komplain ni lapan bet ka clarification la ne kata ka jingwan shai nei DC Badon Buram man pensya yang ni halor ka jingwan ka sendat ka jingwan jong niki khar Delhi na hane ke jela jungi bat kila convene ru ya ka meeting hathem motor yo mulong ha ka janmiet ka khar lai tarik Oktober arfa puwai bat ya kane ka jingelang la pendong Presiden Sardar Manjinder Singh Sirsa te ngi ling ba ki pelat lat patai ku bor nong sai ma ngi ba ki duna bre hendrei hendeng la wat ngi toket ngiyo di kidor ba ki bon ba kendra ki buan bah ka tu jingalang ka ba kila pungkhain ru ya ka kondon jong ka ne ka SOP ka bla tha da ka office jong ka DC Badon Buram te halor kane ka jing ban gini ki breu sekane ke jela ka jongi ni pa bantip shai na ka DC hato gini ki breu apply ka permission tane te lada kila da lada kim apply ru ka na kaliang ka sarkar jela bat na ka DC kanaikan penstam iki bat skowai ru ka jingwan jongki kane ka de ka provoke ya ka jela ka jongi de ka bawan aiding haba menta kadang don kane ka controversial hak perdeng jong ka pandemic bat kini ki illegal settler perni pa bat man panjing pensai wat na ka sarkar Punjab hato kala kloy ban long kata ka bas ngolem kaban map jadi kita ki illegal settler ki badan hapo ke jela ko jongki balai ngi don klong snam tang mangi bangin smulam je kita ki breu ya ka hang ni ka badai ka ba long bean ni na kaliang ko jongi ni kersan ko government bat kadai ban relocate bat kadai ban kanria be ki wod na kane ka jela ko jongi bat halor ka jingwan jongki ni mentuk ko singi ka khalai ter ka janmiet ka kala pausai ba ka to ka entry exit point ru kamut kadon kilo lub holes ka babiang kala dai sya kumba ka ong ka sarkar ka dai tam ka Jakarta korna kam dai ka ban check ya ka jing room ka jing bi jong ki bar jela ha badai ngindala yo ya conversation ning ba ka WhatsApp bat kini ki kontri sarkar ka badan hapo DC office film da pempau berteng ngalak kali lo ki kita ki breu ya ka hang ni ka badai ka ba long bean ni na kaliang ko jongi ni kersan ko government bat kadai ban relocate bat kadai ban kanria be ki wod na kane ka jela ko jungi bat halor ka jingwan jong gini mentuk ko singi ka khalai ter ka janmiet ka kala pausai ba ka to ka entry exit point ru kamut kadon kilo lub holes ka babiang kala dai sya kumba ka ong ka sarkar ka dai tam ka Jakarta korna kam dai ka ban check ya ka jing room ka jingbi jongki bar jela ha badai ngindala yo ya conversation ning ba ka WhatsApp bat kini ki kontri sarkar ka badan hapo DC office film da pempau berteng ngalak kali lo ki ngong ba film aware nem ki la syong kita ga in reply ki syong ba bakem tep ta kamut ka ba smo phla hadu kata gen ba hang ne la do wan du nong we nong aru kasuk ba ka kom rung wan mi hang ne ha jala jungi tengi na kaliang we jongi hagalor kan ne ila I don kam sha ba wan ra sha pat ILP ne yo kala we pat ka pateng we jongi kan poi bis ke jingjot tengi na kaliang jongi ngidang dawa shisho na ka sarkar ba de ban pung kloy ban state no ban relocate ni ki breu khnang ba kini ki banabar kim dai raban wan tuklari ka kam si yeng kam sem ki jungi berikan ni ka kam yeng kam sem jungi la dengi bam daga ta ka do nang ibam tu tung na kata ka kam ram jungi nobody and no one have the right to come and intervene in our state ka bokta ja ka imlang ka sa lang ko jungi
But hal tu ko khat sau tarik ru hal singi bangalik interview hal tu ka studio jong batasi TV rumah kelab badon gi kato kan ni kali jong gi ka bahag number batok TV Punjab ki bala sang saho batok kamdai ka ai hendai kadai tangga ban provo gi kon samla hendai tawa wat la katar ngi long ki besha ngi petkai sha lewat kini ki singi badap ni ka menen tak don ka don kum ka kiba kini ki lagi harapan jabi kiba pungi da kata ka middle finger kini ki kena ki jongi hendring dang susngap bangi dang oi ki khelet mai la yong chep ngin se insari ya kada kalenti ki ani don ki video evidence kini kita hendrai ngi kum ki khom samla ngin pekai sha lada kistam ngin penkot mengi